Ngi ngeit skhem ne em ba ka ri jaitbynriew jong ngi lane sa khmat kan ïa tylli noh. Ngin ym ïa pait, ngin ym ïa phra shuh. Kane ka dei ka lawei kaba pynlai, ngi nong Mawlai, ngi kiba don hangne baroh ngin wanrah ka jingïatylli ïa ka jaitbynriew. Tang kata, khublei shibun ïa phi baroh. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Khawait ka ri. Khawait ka ri. Khawait ka ri. Bym ju pyndem. Bym ju pyndem. Bym ju pyndem. Bym tieng kuli. Bym tieng kuli. Im kyrteng sah ka nam. Im kyrteng sah ka nam. Im kyrteng sah ka nam. Ïa la kti jong phi baroh. Im kyrteng sah ka nam. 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 Katba ym pat ïoh ïa ka hok, ngin ïai mih beit sha ki surok nangne sha khmat. Haduh ban da ïoh. Tang hadien da la dep ka jingkren na ki nongïalam. Ki pynsam, pynsam. Sngewbha rah ka kti jong phi ba ngin ïoh tip. Sumai para, u Conrad Sangma kum u MP la dawa ban suspend shuwa ïa kine ki pulit. Te balei ba mynta ma u ruh haba u la don ha ka bor, um lah ban leh kajuh? Kine ka double standard ka jong u, ka jinglong hypocrisy ka jong u, ngim lah shah kum ki nong Mawlai. Te ngi ngeit skhem ba ngi, kumba la ong baroh, ngin ym sangeh, ngin ïai ïaleh, ngin ïai ïaleh beit haduh kaba kut, haduh ngin ïoh beit ïa ka jubab kaba hun. Te ngam kwah ban bud ktien hi, ki dang bun ki nongkren hadien ka jong nga. Shuwa ba ngan pynkut, nga kwah ban pynah, nga kwah ban ong ïa kane ka ktien. Ngi i ba ka sur ki nong Mawlai ka la long nuksa sha kiba bun balang. Sha ki thaiñ West, sha ki thaiñ Jaiñtia, sha ki thaiñ Bhoi bad kumta ter ter. Kynmaw kawei, ka sur ki nong Mawlai ka dei. Phi dei ban pyndep noh mardor, ym dei ban pynslem ïa ka jingtohkit kumba jia ïa kiwei pat. Ngi la ïohi ïa ka taktik, ïa ka rukom delay jong ka sorkar ban wanrah ïa ka kaiphod lane ka report ha kaba ïadei bad ka jingtohkit kiba pher bapher. Hynrei ngi dawa mynta kum ki nong Mawlai da kawei ka sur ba phi dei ban pyndep noh ïa kane ka jingtohkit mardor khlem pynslem. Ban kumta u nong Mawlai sa shisien un mih lai shah saw shah ïa kane, un wan ha Secretariat ban dawa. Shuwa ban shong da kaba burom ïa phi baroh. Nga khot nga wer ïa ki paidbah nong Mawlai bad kumjuh ïa ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei ba kin ai ka kti kamon kti kadiang ba lada ka sorkar hi lada kam leh ei ïa kane ka jingdawa ka jong ngi, ngin mih lang shakhmat sa shisien kham bun shah ïa kane. Dei ne ym dei paidbah? Ka dei tang kane kawei ka thong kaba ngi kum ki sur Mawlai ngi buh khmat jong phi. Da kaba burom ha kane ka por, shuwa ba ngan shong, sa shisien ïa wer lang ïa phi baroh ba nangne shakhmat ka sur ki nong Mawlai kin dang ïa pyrkhat ïa ki sienjam ki ban sa shim bad ngi kyrpad ïa phi ba phin ïai long kiba ïa sngewkti lang ban ïa ryntih lang kumne kumba ngi long mynta. Khnang ba ki jingdawa jong ngi kin long kiba jop. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa phi baroh.